Ki kanhun seng bhalang bapher hapo ka jinglam khmat jong ka Riboy People's Council bar ka MPSO Riboy District ki bala penlong ru da ka jingshong klai mongor matagasngi hakmat ka Indo Stadium umlen kedai kila tertang ka sarkar halor ka jing penslem bat penmi ka result DSC ya Riboy waradin melada matho exam nadu usnam arajar aphoar ya ketika jinga ki jong ka seng RBPC bat MPSO da ka basyong klai mongor lawan ru ban pensengai da ki wei ki kanhun seng bhalang nadu ka CORP HNM senjuk kiseng sama senong rengkat kinalam kariboy darbar. Kinalam habakran ketika sengi kilong babaro sikata kilaya jakalenti ke bajai-jai. Bar kane kajian ki mata kasngiru kade ke bajai-jai. Balada ka sarkar kampatiaw nile ai ban penmino e ka result DSC. Kijian ki batang e kina apno ni syakmat bar ka sarkar kade ban syim ke jingkit kali. Nadu santarik ladangi paidin ya kaneka program ngelali kendu ya chairman jongka district selection committee bade hiu deputy commissioner sar arpit uparia hagaju por ya kendu ya member secretary hagaju resmi banbu daki representation ki jingtho ki banakali yang geseng ni penpau hakmat jongka office jong DC but hakaduka representation ka bangi pha ngakan mau syai ba kadon kawi na pring kimat bangi ibu kum kajing dawa long ba namar banadu ki snem ki bala le ar snem lai snem manshwa hadu katu kasni ka ba manshi sni ngatarai kadehi hadin baga sengkal abu ya kajing dawa bakin bu daki spokesperson iway lane ar kat baki ibet na kaliang ka committee ban ai ya kajing persyai ya ki paj ba nong snong jong ka Riboy ki kita ki daw ki ba penlong ya ka DSC bakamla syu ban pelaj ya ka result hoy ngis ngutu ya ki jinge ki babun ki bale sekum ka district ki hab ban ya kendu henry ka bangim yo bat ya ka jing pensyai ka batikna kane gal abu ya ki kun samlai jongi haka umdum ngimla ban len kane te kum ka seng ya abu da ka jing dawa hakmat jong DC ha ka sengi ba bu iway spokesperson ban ai ka statement officially nakaliang jong ka committee ban pensyai ya ki kun samla bat hoy nyelayo ya kata ka jing pensyai Henry kamlong pat kabahun. Kemudian sibun ya gitu kibal ami Syahmat. Ngai vice chairman haka press release ka jong i ila keren da ka jing ngok ya. Hoy. Kemudian sibun ya ka jing long kloi jong pipan pensyah Henry ka seng kampediang tangkat tu. Bangin thet kti kum ka komiti bangim dan banta i ru habide ba ka result katu gade ka jingkan klong kena. Nyimpen rem henry nyiong bakal sting pelan kai ka bangi ni yaiban nak we kepor sya ka we pat kalong ba ni de ben yo no ya ka result kita kijing ki ba ki line department ki ba kimla ban penpoi ya kita ki roster ha kepor ka babiang kata kam ni kijing ka jongi ka sarkar nandu ba ka reservation roster kala wan long kum tu ba kalong ngatharai license sausen ladap ai training kum na ban pen kre ya ki roster te ki sarkar ki kini ki line department kajing bomla jongki ban penkre ya roster kadi ka failure ka baro ngiyoi bat ka ba ngikwa mangi matakalong baki kin pediang baki la duko hoy ban penkre ya roster kadi kajing duko ka jongki kadi kajing bomla ka jongki tikide ban pediang ya kana kaseng ka jukran na ko por sya ka wipan da pile ya kana ko kam larangi ngi pediang bahoy kadon ka atem kadon ka jing persang Henry laisnem mentah la jandap laisnem ban penkre ka roster ngatarai kapor kalalit Syahmat kala phet palat kamding syu ban simpor hadu kata kata ka jing sungtu jong ka seng tebat habide bat kata ka jing bomla jong ki line department ban penkre ban penpoi ya ki roster ngatarai nakaliang juga seng nyimkut tangkat tu lada kapor kadawa yangi bangilej ban syong saha ka office jong pir nakaliang seng nyin sawan syong
kata kadai ka basyai ban nakaliang jo kaseng kamdei bangin syong ban penkut ya ka jingi ki tangdang ne bat ha ka kerwa jongi lembak kane ka singi pementa kalong ba kane kadai tang ka jing sedang baka sorkar kadai ban yoi bakum ki seng balang hang ne ngidon sibul ki kunun sausan kunun ngidon hang ne nyala syim daga rai menta bangin mi no syakhmat syamadan bat kane kadai ka jing sedang kasin jam ka bangin syim lada ka jingi syong kelan mungor lada ka jingi syong kumne kum ngie syong mata kasih lada kane kam ketik iya ka sorkar bat lada kim khin kor iya kane ka jingi syong ka jongi kan sapoi kapor bamdei tang bangi mare henry kindon sibun pat ki jingmut ki ban penklumar iya ka sorkar ha kita kipor tedei na kada kum ki seng balang ki bajit iya kalinti ki bajit iya kamit ki bajit ban yakren nyila dep ya kita nyila bu da kijing tho nyimyu i ka result de na kada kadau ka penborengi bannya wan mentah hasuruk hamadan kumne hendai kidang don pat kisin jam ki bana kaliang kaseng kan sakshim hakisi ki pori badang wan hendai haswa jong kata ngakendui ka sorkar ladengi keren ya ka DSC kamdei bakan kut tang ka DSC namar kani ka jing mi jong kaseng Syamadan kadai namar bang ni layo ya kaju kajing ut jing nam na ki kun samla ya kajing bom yo kam yo jam ya ki jing ki ba ki kun samla ki mat wat hadin baki la pendep ya ki degree beper ki hapan syong yeng ki hapan tri selengka ki hapan im hasuruk ki hapan belakat ka baki yo te kani ngas ngo baka sorkar long kum baka insel lane kam nyokor ya ka degree baki samlah kila syim hagapor ka bagi dang pule teka kamram juga sorkar kalong bakan penbit penbiang ya kita gijing kam ken la nga menta ngantri hapok pentor haba nga menta ngatung yo kuba ngadi pen yo khau ngingi menta ki samlah baki tho e ka result ki tho e ka exam kim yo e ka result tekin bam kumno yau khau bala yau kuba bala thung udai ben kala khau katang borok ni syah henry ya ke exam ka bingla tho kam kala long result lane umdon yo so tengah sngu kane kadi ka jing duko jung ka sorkar bat ka sorkar kadi ben priang ya kane mardor bat lengba kane ka si ka pementa ka message ka clear se ka sorkar ka long ba watun bor ngi hadu pandemi jing klumar kadi DC office kajan nyimjet ben isyong nanti nyishong hang ne da ka jing pan permission namar bengi borom me ka bor pria district tenrei la dadi bekim snap yang ikam bense ni habani lam sha DC office kai benja hang tei nakali yang seng nginom la ben shime ka jing kli kalau dep kren ka kren menta bat kenang yai kren ru hakipor ki penangwan yak isu ki paper kun semua bai longkmi longpa kun semua senang bat kentai ki badan hang ni nakaliang ke jonga simet bat nakaliang jong garib hoy terba ni ai ke jing krisya ya kan no ka seng ka bakren ka dawa ya ka hok jong kinong syong snong jong gadong riboy kata piwat artatin don presiden jong yang ni ngadai advisor ni keren da kabasya bengi krisyan ya baro ki isu ki bab onra ada kano ka kenhon bat kata ki isu kadai banlong kajing mentoy jong kaneka ri boy gajongi bat ngin ongro da kabasya ngin yo ya kajing kwa kajongi ndai ha kajing pitar ndai da kajing umsnam to kajing umsnam ka don kajing kabanta kajong ka nga don kajing sanya bat nga ngejeru bat nga yaro ya kajing kran presiden ba Jason bat mapi kiwe ki presiden jong kiwe kisen ki bat yalam ya kajing yaki kani kajing dawa daglanti ka bajajay tengah ngai scam bagi bor surga ki bor ki badai khmi de peje kita kin snap habang ukun dan ka kun ki kro ki pan ka hok ki jongki bat habang i pan ka hok ide ban tips scam ka dene am ka hok ki jongi haba ka dei dalele ngim de ya ka ban IT no ka surrender sa wipa ide mangi banyo ya kata ka hok ya ka bangi keren ngi kum samla jong ka thamri bhoi balade penyele kene ka exam juga diisi nila sah umdum
Ya kaba ka sorkar kala Islam berpemi kan result. Ya kaba ya kan exam nila dep nyelek nadu usnem arjar kuwe. Jin hadu usnem arjar usah hadu ni usnem bomenta ngimpat ni bisa pelayu ya result. Ya kumta ngakerpat juri ke sorkar pakan permi kuwe no. Ya kan result juga diisi. But na aku bleru ya ka ya kini keseng halang di belashim ya kan ya ka ni berpenyak ya kan program but kerpat ru ladai don kuwi pat iseng halang kiba pensa organize bang ikum kini gejek program kerpat kiwi pat candidate kibala dep penyelek akan deka exam baking sumha banwan yusnuk tilang bat ni kum bangiru candidate kibala dep penyusuh akan deka exam kibala dep ni don bentah hari si purchase publish pun. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center